Dei hu. Em, hap wan police department ngi hap ïoh phi. Ngi pynrem jur ryngkat ki jingsngewsih ïa ki nongleh bymman. La jan man la ka sngi ngi ïohi bad ngi ïohsngew lyngba ki nongpathai khubor bapher bapher shaphang kine ki jingjia. Hynrei kim pat kut, ki dang ïai mih man la ka sngi. Ki jingjia briew bad ki jingshah pynïap na ki shnong bapher bapher hapoh ka jylla. Hynrei baroh shi katta ngi ïohsngew tang shaphang ki jingjia briew bad shaphang ki jinglap ïa ki met ïap bad ki shyieng lane ki shynrong khlieh. Shisien ba la jah ïoh khubor beit tang ba la ïap, bad kaba kham sngewsih shuh shuh ka long ba ngim shym la tip bad ngim shym la ïohsngew shaphang ka jinglap bad ka jingïoh kem noh ïa ki nongpynïap lane ki riewthrang snam. Ki khubor ba paw pyrthei tang ki khubor jah bad ki khubor ïap, katba ïa ki khubor ba la ïoh kem ïa ki riewbymman, bunsien ka shu kut noh tang ha ki jingsngewsih, khlem kino kino ki sabut, khlem ki jingpynshisha. Hynrei lada ïap u dkhar lane ki bar jylla, tang hapoh lai sngi ki la ïoh ban kem. Hynrei lada jah bad shah pynïap ki Khasi, haduh ba la lap ïa ka met ba pyut ruh ym don ba kem. Kane ka jinglong ka pynsuk bad pynshngaiñ bha ïa ki nongleh bymman bad ki nongleh kam sniew. Naba ym shym la don ka aiñ kaba lah ban teh lakam ïa ki kam sniew. Teng teng haba jah bad shah pynïap ki nongshong shnong jong ka jylla, i pynban kumba ka la dei ka rukom na ka bynta ki nongshong shnong. La long thik kumba shah pynïap ki ksew, shu tam shu bret. Ym don kam ban pynlut ïa ka por ne ban wad sabut na ka bynta kitei kiba mad ïa ka jingïap bad jingsngewsih. Haba peit shi bynta ka jingjah briew bad ka jingshah pynïap ki nongshong shnong bapher bapher hapoh ka jylla, la long pynban tang kum ka tamasa. Naba jah uwei mynta ka sngi la shai lai ngut, hynrei ym don kiba wad ne ban tuklar lem shaphang kita. Ki jingjah bad ki jingshah pynïap briew, bunsien ka shu kut noh tang hapoh ka longïing jong kiba mad ïa ki jingsngewsih, lane hapoh ki news channel bapher bapher. Balei ka aiñ kam lah ban teh lakam bha? Ngi kum ki nongshong shnong ngi don ka jingsngewsih bad jingsngewdiaw haba jia kumne. Katno tam lada ki dei ki paralok marshnong marthaw lane ki para marjan kiba ha ïing ha sem. Khamtam lada kum kine ki jingjia kin wan lynshop ha ki longïing longsem jong ngi, kan long shisha ka jingkthang bad ka jingsngewsih kaba khraw bad kaba sngewkyndit pat ka long shaphang ka jingjah bad ka jingshah pynïap dusmon i heprit ba dang 4 snem ka rta, Insaphira. Kane ka la pynsyier mynsiem shisha, naba hapdeng ka jingbym poi pyrkhat, kane ka jingjia ba sngewsih bad sngewshyrkhei ka la wan lynshop ha ka longïing longsem jong ki. Hynrei ai ba U Blei un bishar ïa kine kiei kiei baroh, bad ba un pyntngen bad pynshai bor ïa kiba ha ïing ha sem baroh kiba mad ïa kane ka jingsngewsih. Bad ngi sngewdei ruh kumba ong i kpa jong i Insaphira, ba la dei shisha ka jingpynïap dusmon, ym ki nongtuh ne ki nonglute. Naba ki la nud ban pynïap beiñ ïa i khyllung ba dang 4 snem khlem kano kano ka daw. Hynrei ngi kyrmen ba U Blei un don ryngkat bad ka ïing ka sem jong i Insaphira, khnang ban lap ïa ka sabut ba biang lyngba ki tnat pulit. Ngi kyrpad bad ngi pynsngew ïa ka jingsngewsih lem na ka bynta i Insaphira, bad ngim kwah shuh ba kum kine ki jingjia ki dang mih man ka sngi ter shi ter. Ka sorkar bad ki pulit ki dei ban shim khia lem na ka bynta kine ki jingjia, khnang ba ka shongsuk shongsaiñ ha ki shnong ki thaw kan biang, bad ba kim ju dei shuh ban ailad ba kum kine ki jait briew bad ki riewthrang snam ba kin nang bteng ban leh nangne shakhmat ba kum kine ki jait kam pap. Bad ngi kyrmen ba i Insaphira in ïoh ïa ka jingjahthait ha khmat U Blei, bad ba ka aiñ ruh kan bishar hok, khnang ba kum kine ki jingjia kin ym wan lynshop ha ki longïing longsem jong ngi hapoh ki shnong ki thaw jong ka jylla. Ki pulit ki dei ban shim khia, wat ap haduh ba ki paidbah kin da rah lama lane ki plak.